Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kidak kishin jaga jing sedang orpat ke Voice of the People Party Hanong Stan. Kelas dang pau suki pasuki. Hadi meklami gikin rum kinram negajing kini no ya tiket MDC bela ayu ba marbiang nong sit. Hading kat tu kat nisngi, kikat tu kat ni genang kit kam ringkat kit khot bapura jong ko VPP na nong Stan constituency. Kila i kam no bat mentaka kinti seuai usam larang ba ubari udu khot jong ko VPP ularai sendan banyak khun ki election na nong Stan kumukurtong shimen. Uni usamla uday beratip kerteng kumuba Michael Thongni berudai ru uwe nagiba apply ke tiket MDC naga VPP na nong Stan constituency ringkat lang berusamla marbiang nong sit usamla Will Sok Shang kakong i Karsentiu bakakong Ibires nong lan. Kumban cipentip hang ni bakajing mi kindit jong ni usamla haka minute ke bakhatdo banyak khun ya kini ke election kede namar kajing pinbo jagi kat tu kat ni ke samla berkiru rang ba naga than ki be it bat ajing kershan ya u namar ba udai we ni ke samla ubajan benta bha banyarap ke samla ki bekerdo kam haka than nong Stan bat khamtam udai ru ubajan benta banyarap bha ya ki brio ki badan jing duna ki hotman ki long ying jagi ru kin thai bat ki brio ki badong Rekam rang bapi de tam kawai nga pare pi san Michael sekolah yang akan dekat MDC ke pemerintah de ni umdai tama kini ki para sama jangaru amarida pimbiang bapi ni isko so konsual de tam kini dem dia keplesion na kalian jonga ada gue parlo ba lejan ladaki nadu usnam arjar kat tefer bentuhi ngalayat ngalayang harangkat bapi ngalasem sibun kikam kiba pikum musamla kila lapan trei kerpang nak benta jonga waduna dukan nadu pingken wad kaweru kila lapan le kikam kiba kerpang nak benta jonga namdat theo ya kata ya kinu ki wepat ki senglan kinu ki emon re ya la di simet hari jinglap jonga pilong sisa utahu usamla ba pil IT method mensim na kapanta jonga ni scam ba ke ka bangile kanong kapajong ba fitre lani pintre nadu mensim na em ladang ong hooi ya kane ka election na martang marway nganamla ngadan kam ya kajing kersyan ke barat ba napi to jibab napi ke nadu ka mensim anda sa mensim napi ba kamdei tang na kasintur ka jongpi nadu ka mensim tingapan bana ka ni kapor ba kani ka sen ka bahnyong ka jingwan ba jor mo pi dei ta ki parlok ki bahnyong ba pi wan mi ayen ba nakalian ka jonga ngamanjuri ka jing terwa ka jongpi bat ngan ya syopran daka mensin ka bat ngan yele kat ka bangala ban penlong yela de uta ubrio uban don ya ka jingmut jing perkhat ka babek ubanom pediang ya kinu ki jing pensyoy hakaban yalam bakalayu pajba uban trei hakata kalenti ka badai babandon barabor hasenda jong ki pajba ladaki kidan kam yanga kumbang ala syakri hakikat sau katsan sinam menta baladanga yo ya ka jingjok na ka jingkur khu jong pajba ngasothu bat ngan shim bat ngan pensengau syapi bangan nyat bangan trei da kelenti ka bakut ka basuba bangan le ya ka ka ba ngadai ban le ka balong ka kelenti ka bahatam tinga dandu ka parti ya ka pipitep ka parti VPP tinga snow barang bagan ni ka khubor ka ba ngingin penlait menta ka singi bakonong ya lambai ngamdan kanu ka daw persya ya ka ni ka parti ngasngo tanat ban nga nya do ka mensim Henry ngadai unong syakri pajba ngamla ban kentat iki pajba wadada kilong tang hendet dule se haka jingdon ka numbers kat kata mo ki household ka bangdan apo ka ni ka constituency ka jongi Henry ngahap ban menjur namar kumbakayeng kasemru kala aibor yang abanyat syakmat bakilabu yang ya kajing terwa hau pajba ngan pendem hakasur jong pajba
ngan pai khmat cha ka so jong pat ba ban ngapan bana ka ni ka sngi ba ngamlong shu udakhat jong ka party nadu manta ka sngi ka ba ngalarai ban yakun ni ka ni ka election ki kan hon ki wan ban pensngau syanga bagi angnut yang bangan yale ya ka ni ka election naka jingwan ka jongki hapo ka chaka ka banganga trekam ko balaisin sausin ngajuong mat pensngau yaki ba ngam sudon kata ka mensim banya syakmat ka ni ka election nama ngadon hapo ka party ya ka ba nga iye nakapor sa kapor habakiwan ka ba arsin ka balaisin ngajubab ya ka ju wat lada ngadu ya ka tiket ngamdan kanu ka jingsngo persya ya ka party nama nga iye ya ka ni ka party Henry hakani ka sin pa kalong ka sin ka ba new pilawan sendan hadu hayem ba pilapan pauru ikijing kwa ikijing terang kijong pi yang aban mi hakani ka election MDC pementa tengah pensngo ban ngam sola shu ban ong m Henry nakwa pensngo pat chepi balada shubu menta ngayat syakmat nakwa napi baro bapi ni tray mat bat mensib pin tray shitom ban pentrun ya kene kam namar tang marwei ngamla bangan sngap ya karai ka jongpi ya ka jing pensngau ka jongpi ya ka jing terang ka jongpi ya kene ka por ban pensngau ru syanga ba ya ki kam nang ni syakmat pin pentrun nadu mensib klem kanu ka jing sngu kwa ya ki a mo namar ku ba pipitip ngadai unong tray kampat ba ngamdon ka pisa ka tengka ban bu ban kensyau kentiap ya ka ka tulop ka bangayo na ka jingker ku ka jong blay nga IT siya ka seng ka ba ngalat thaw la sina ban syakri yo pat ba kumta ladang kwa banyat ya ka ni ka election nga kwa banyat hakasur ba kalenti ka ba khoi ka ba suba haklenti ka ba ublay kwa ini banyat bangim day dalay ru em ban tre da kano ka bor ka bang pensong tanap ya ublay nang bu nang thaw kamtam ya ka pisa nama ki beriu kilong kiba ublay utawa ka durjang ladi ban penbiet ya ka pisa nga ko ubriu bopi piwan banyawer ngam kwa daleleru em Kapor kaladay bapinjit yaki MDC jongpi syaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ka ka thong ka bagidon ki kiman ki bakongsan ki bagibu hakman kita kide ki jingkeli ki bapidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi haka arpuwai tarik urempang arjar arpsan baik ya ka program markman pat ki kertong